Pdiang sngewbha ïa phi iwei pa iwei baroh ha kane ka por, ha ka kyrteng ba thiang tam, kaba don bor tam ka jong U Trai U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Sngew ïeit ïa phi ba phi wan, phi pyllait ïa ka por ka jong phi, ba U Trai ruh u sngew skuiñ bha ïa phi, namar phi pyllait ïa ka por ka jong phi. Amen. Ym dei tang pastor sngew skuiñ, hynrei U Blei ruh u da iskuiñ bha ïa phi, phi pyllait por na bynta jong u. Amen. Haleluia. Ngi wan ha kane ka jaka ban shakri U Trai, ban ïaroh, ban mane. Katba ngi nang shakri, katba ngi nang ïaroh ïa ka kyrteng ka jong u. Kata phi tip, ma nga dang kren mynne kata nga ong ba katba ngi nang shakri ïa u, kata ki jingkyrkhu ruh em ki nang iskuiñ ïa ngi. Ba ki jingkyrkhu kin snoh ha uta uba snoh ha U Trai. Amen. Kiba snoh ha ka pyrthei kin snoh kaba kynja pyrthei. Kaba kynja pyrthei ka dei beit kaba sngew shyrkhei. Ka snoh kaei kaba kynja pyrthei? Ka jingjynjar, jingkordit, sohsat. Uf, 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 uf. Jingeh, jingïaleh, kiba rukom. Hynrei haba ngi snoh bad U Trai ngi ïoh ïa ka jingsuk, ïa ka jingkmen. Amen. Ha kane ka por ngin ïa pule na ka ktien ka jong U Blei na u Mika ka lynnong kaba 6 ka dkhot kaba 8. Bad nga la ai subject ïa kane ka jingkren, U Blei u wad aïu na phi? U Blei u wad aïu na phi? Shuwa ban leit jingïaseng shu wad jaiñ em? Ju tih shu wad em? Phong ka phong na katba don. Ha? Nga ngeit ki khynnah skul ruh shuwa ban leit skul ki da jied mo, ki da wad sha ka kot da kano ka kot lane kano ka subject ba ki kin thep ha ka pla. Ym dei ba shu kit la ka kit beit kumto kyndong kyndong. Ngi wad em? Bad nga sngew ha kane ka por ba U Blei ruh u wad ïa kata na ngi. Wad aïu pat na ngi, kata ka dei ka jingkylli. U Blei u wad aïu na ngi? Ka Baibl ka ong hangne, u la pyni ha me ko briew kaei kaba bha. U Blei u la pyni lypa ïa ngi ïa kaei kaba bha. Phi la ïoh mad em ïa ka jingbha ka jong U Blei? Hooid ne em? Phi ïoh mad? Ka Baibl ka ong hangne, u la pyni ha me ko briew kaei kaba bha. Ngi shakri U Blei namar ba u dei u long uba bha. Ne U Blei uba sniew ne? Ngi shakri U Blei namar ba ngi tieng leit dujok ne kumno ne? Ha? Don ki briew ki ong hap shakri bha phi. Em, shakri bha te ngan poi dujok nga. Kum uta u briew em, lada u shakri un poi beit sha dujok hi. Namar ba ngim shakri, namar ba ngi ong lada ngim shakri ngin poi dujok. Ngi shakri namar ba U Trai u la pyllait ngi na dujok, te daw ngi shakri ïa u. Amen. Ym dei ba ngi shakri ïa u ba un sa pyllait ngi na dujok, ngi shakri namar ba u la pyllait ngi na dujok. Lada ngi shakri ïa u da kaba ngi ong tip, lada ngi shakri un pyllait, un pyllait ïa ngi, ka long thik ba nang ïeng beit hapoh khmat ha kashari te, hapoh ka court room, ïa kaba ngim tip kaei kaba u judge un ai ka verdict, tip yes ne no ne. Te daw ngi shu shong beit to, shu sngap beit. Te tip ne u judge beit un ong kumno, pynrem ne, te pynksan ne ïa nga. Te ka syier kata ka mynsiem. Lada ki briew ki shakri U Blei da kata ka jingmut ba ngan shakri ba U Blei un pyllait ïa nga na dujok em, ka mut un poi beit sha dujok uta u briew. Ngi shakri U Blei namar U Blei u la dep pass ïa ka verdict. Ba kata ka long u ong nga la map ïa phi, nga la pynksan ïa phi, ba nga la pyndon burom ïa phi. Amen. Ïaroh ïa U Trai. Ka Baibl ka ong kumno, ba kaei kata ka jingbha ka jong U Blei, ba ka Baibl ka kren ïa kata kajuh shi kajuh, ba ym don uwei ruh u briew uba hok ha kane ka pyrthei, baroh ngi la leh pop, ngi la duh lehnohei ka burom ka jong U Blei. Bad namar ba ngi la pop, ngi la duh lehnohei ka burom ka jong U Blei, kaei kaba wan hangta, kaba ngi hap ban siew ka dei beit ka jingïap. Namar ka bainong jong ka pop ka dei kaei? Ka jingïap. Ka mut ma ngi baroh la thikna beit ba ngin sa ïap namar shisien ba la leh pop hap siew beit da ka jingïap, ym don da kumwei pat. Uwei pa uwei u briew ba leh pop u hap ban siew da ka jingïap. Namar ka bainong jong ka pop, ong ka ktien ka jong U Blei, ka dei beit ka jingïap. Ym don uwei ruh ba lah ban lait na kata, hynrei ka jingïap. Ym dei na ka jingïap kaba shu ïap ha ka doh, hynrei ka jingïap ha ka mynsiem kaba shyrkhei hangtai. Ïa kaba U Blei u la pynkhreh lypa ïa u Soitan bad ki angel ki jong u. Hynrei namar ba u briew u la kohnguh ïa u Soitan, u hap ban leit lang shatai. Namar balei ba kohnguh? U Adam bad ka Im ki la kohnguh ïa u Soitan, bad kata ka la kylla long ka pop ha khmat jong U Blei. Bad namar ba la kohnguh, Uta u briew ba kohnguh ruh u poi lang shata. Ba kata ka pynkylla ïa ngi kumno pat? Lada ngi la kohnguh ïa u Jisu. Kohnguh ïa u Soitan, hap siew da ka jingïap, poi shatai sha ba ïap. Hynrei ba ngi kohnguh ïa U Blei, ngi ïoh ïa ka jingim. Amen. Ba kata ka jingim kam dei kaba u shu ai ei U Blei, ïa kaba u la dep siew da ka dor kaba rem ha ka diengphna, ïa kaba u la siew ïa kata ka pop ka jong ngi da ka jingïap ka jong u. Ngi dei ban siew ma ngi ïa ka jingshisha, hynrei u siew na U Trai, namar ka jingsiew kam dei kaba rit, ba ka jingsiew kam dei kaba suk, ïa kaba ngi lah ban shu siew ban lait. Em, ym lah shuh ban lait. Hap siew da ka jingïap, ba ka jingïap kaba long beit sha bymjukut, shatai sha ding bymjukut. Bad sha ka pung ka ding bymjukut. Ngim lah, ngi hap ban siew da kata. Hynrei U Blei u la pynpaw ïa ngi ïa ka jingïeit ka jong u bad ïa ka jingbha ka jong u, da kaba u wan ban siew ha ka jaka jong nga jong phi. 2000 snem mynshuwa ka diengphna, ong phim donkam ban siew phi, ngan siew ma nga. Bad u kiew ha ka diengphna. Shuwa ban kiew, phi tip ïa kaei kaba la jia? Katno ba u la shah pynshitom. Katno ba u la shah ïa ka jingjynjar, ka jingsohsat, ka jingkordit, ka jingshah lehraiñ, ka jingshah ban beiñ, ka jingshah kren beiñ, ka jingshah pynlehraiñ. U la shah. Bad kumta ki sah ïa u ha ka diengphna. Bad haba la sah, u Jisu u ong, la pyndep. Kaei ka jingpyndep? La dep ban siew ka ram jong phi. La clear. La ai clearance certificate ha ka diengphna ba la pyndep ban siew ïa kata ka ram jong nga bad jong phi. Ïa kaba ngim don hok shuh, ïa kaba ngin dawa ei na U Blei namar u la dep siew. Amen. Bad ïa kaba ngim lah hi ruh ban siew, U Trai u la siew. Ba ngim donkam shuh ban siew arsien. Nga sngewtynnat ban ong, ngim donkam shuh ban siew arsien. Te dei hangta U Blei u la pyni ha ngi ïa kata kaba bha, ba u la ïap na ka bynta jong ngi ki nongpop. U Syiem ki syiem, U Trai ki trai, U Blei uba khuid, U Blei u bym don kano kano ka pop ha u. Na ka bynta jong ngi ki nongpop u wan ban ïap, u la pynpaw ïa ka jingbha ka jong u. Namar ba u la pynpaw ïa ka jingbha em ha ngi, te dei hangta u khmih lynti pat na ngi kein. U wan ban wad pat na ngi, ngi don ne ngim don na ïa kata kaba u wad. U Blei u dei uba bha. Lada ngi wad ïa U Blei ngi shem ïa ka jingbha ka jong u. Bad namar ba u la bha palat haduh katta katta, dei hangta u pynlong ïa ngi ba ngin shakri ïa u. Amen. Balei phi shakri ïa U Trai? Namar balei? Namar phi sngewnguh ïa U Trai. Amen. Amen. Balei phi shakri ïa U Blei? Balei? Namar u leh bha ïa ngi. Amen. Phi ïap poi shaei? Shaei? Nang artatien, wat ju artatien. Ong sha bneng, namar U Jisu u la dep ban siew ïa kata ka dor jong ka pop. Ba u la ai ei ha ngi ïa ka bneng. Ïaroh ïa U Trai. Ba dei hangta haba phi peit ïa ka Testament kaba rim, ha ka jingshisha ki Israel ki la dei ban ïap lut baroh. Ha ka por ha kaba uta u mynsiem jingïap u wan, baroh ki la dei ban ïap. Hynrei U Blei u ong ïa u Moses, Moses, pynïap ïa ka langbrot. Bad da kata ka snam jong kata ka langbrot, ta ka khlieh jingkhang ka shawkat ruh. Bad haba la ïohi ïa ka snam, ka jingïap kan pass over. Kan ïaid na jrong, kan ïaid lait. Namar ka don ka snam. Ba kata ka dei ka jingshisha. Lada ngi la kohnguh ïa U Trai, lada ngi la ngeit ïa U Trai, ka snam jong u em, ka pynlong ïa ngi ban lait ïap. Ki Israel ki la dei ban ïap, hynrei namar ka snam ki ïoh im. Namar ka jingïap kam wan ban ktah ïa kita, hynrei ka pass over na jrong. Ba ka dei ïa ngi ruh, ngi la dei ban ïap ha ka jingshisha, hynrei namar ka snam ngi la pass over na ka jingïap sha ka jingim. Amen. Phim sngewbang kat kata. Ïaroh ïa U Trai. Ngi la pass over, ngi la ïaid lait, ym dei shuh sha ka jingïap, ym dei, la ïaid lait na ka jingïap sha ka jingim, namar ba u don ka snam ka jong u Jisu Khrist ba u la leh bha ïa ngi haduh katta katta. Ta ka daw lada ngi ïap ngi kmen palat, namar ba ngi kmen, namar ba U Trai u la ai ïa ngi ka jingpynim. Bad dei hangta ngi kmen haduh katta katta ban ïathuh lang ïa kata ka khubor ka jingkmen sha kiwei kiba dang don ha ka jingdum. Ïa kita kiwei kiba dang ïaid sha ka lynti jong ka jingïap, ngi ïathuh lang ïa ki kan ïa kata ka khubor. Bad dei hangta kam dei ka khubor ba ong kylla niam, ka khubor ong pdiang ïa u Jisu. Amen. Bad U Blei u wad aïu pat na ngi? Ka Baibl ka ong, te U Trai u wad aïu na me? Hynrei tang ban leh hok. La pdiang ïa u Jisu, la kylla ka bamut, tang ba kato ka mynsiem em, ba nga dang pop em, dang don beit. Lada phi ong nga ba pop em, ka mut phi lah ban leh pop. Namar ka Baibl ka ong ïa kane kawei. Te pule bad nga. Te da ban long Khristan ka doh ka eh than. Te da ngi hap ban long kiba ngeit ha u Mynsiem. Ym dei da ka doh. Ka Baibl ka ong, ngi pule na ka por ka shithi kaba nyngkong ka jong u Ïoannis, ka lynnong kaba 3, na ka dkhot kaba 8 ka ong kumno? Ka ong, jar uba ïaleh ïa ka pop u long na u Soitan. Ani. Ka ong kumno? Jar uba ïaleh ïa ka pop u long na ei? U repeat kajuh shi kajuh de. Uta hi u dei na u Soitan, ba ka Baibl ka ong, naba u Soitan u ju leh pop naduh kaba mynnyngkong. Ïa kane khnang la pynpaw ïa u Khun U Blei ba un ïoh pynjot noh ïa ki jingleh jong u Soitan. Ka mut shisien ba ngi la ïoh mad ïa ki jingbha ka jong U Blei, shisien ba ngi la ïoh mad ïa u Mynsiem jong U Blei ha ka jingim ka jong ngi, bad haba kane ka bor ka jong U Blei ka la rung ha ngi, kata hi ka la pynjot ïa kata ka jingtrei jong ka pop. Amen. Te da phi peit kumto, wan ka dur jakhlia, phi ong, eh, chis, eh. Ym dei ong to ngin ïa peit. Namar ka la kynjing ne. Ïa kano kano kaba dei ka pop em phim itynnad shuh. Peit ïa ka kiad em, chis. Im umpi masi. Hooid kein, im ka biar, ka biar kaei la long kumto, kum umpi masi. Ym itynnad shuh. Mynshuwa nga kynmaw ïa kata. Da sma raja em, sma bang ha. Khamtam golden. Ngam ju bam, tang ba sma u bih ha. Mynta te sma u kynroi prie ri. Ïa kaei kaei kaba kynja doh em, kaei kaei kaba pyrshah ïa ka ktien jong U Blei, phim i bang shuh, phim itynnad shuh, namar balei? Ba lada la wan ka bor ka jong U Blei ha phi, la phi la mad ïa ka jingbha ka jong U Blei, phi la mad ïa u Mynsiem Bakhuid jong U Blei, kata kaba kynja ksuid kam don shuh ha phi, ba u ksuid ruh um lah shuh ban leh ei ïa phi. Namar kita kiba kynja doh ki ïa brai ïa kaei kaba kynja doh. Hynrei kiba kynja mynsiem ki ïa mut brai ïa kaba kynja mynsiem, ka mut ki bang tang ïa kaba kynja mynsiem. Bad dei hangta haba ngi long kiba kynja mynsiem, ka Baibl ka ong hangne, ba U Trai hi ba u la pynjot ïa kata ka jingleh jong ka pop em, ka mut ngi la lait na ka pop. Ngi long ki jingthaw kiba thymmai ha U Trai. Amen. La pynjot noh ïa ki jingleh jong u Soitan. Uwei pa uwei baroh uba la kha na U Blei um ju leh pop. Naba u symbai jong u u ïaisah hapoh jong u. Uwei u symbai, u symbai jong ka hok. Te da shisien ba u symbai jong ka hok u la rung ha u briew, um lah shuh ban leh ïa ka pop. Naba la kha ïa u na U Blei. Te kine kein la paw ki khun U Blei bad ki khun u Soitan. Uwei pa uwei baroh bym ju leh ïa ka hok um long na U Blei. U Blei u wad aïu na ngi? U wad aïu? Ban leh hok. Ym dei ban shu acting leh hok. Ym dei ban leh hok shisha. Nga dang kren tu ki sngi ong plastic love, plastic smile, plastic love. Plastic, U Blei um kwah kata ka jingim plastic, u kwah ïa ngi ban long original. Amen. U kwah ïa ngi ban long kiba hok. Namar dei ma u ba la pynim ïa ngi. Nga kynmaw ïa ka jingim ka jong u Saul. U Saul u syiem ba nyngkong eh jong ki Israel. U dei U Blei uba la jied ïa u. Ba U Blei u la leh bha ïa u. Um don hok shisha ban long syiem, hynrei dei U Blei uba la jied ïa u bad u khmih lynti na u Saul ïa ka jingleh hok. Ba nga sngew dei U Blei u la jied ïa ngi. Bad haba U Jisu u la sait ïa nga bad ïa phi da ka snam ka jong u, u pynlong ïa ngi kiei? Kiei? Ki syiem bad ki lyngdoh. Bad kum ki syiem u khmih lynti ïa kaba ngin im hok, ba ngin synshar. Katkum ka mon ka jong U Blei. Katkum kata ka authority, katkum kata ka power kaba la invest ha ngi, kaba la ai ha ngi. Ym long haba ngi long ki syiem ki lyngdoh ba ngin leh donbor pat. Hynrei ngin long kita ki syiem ki lyngdoh katkum ka ktien ka jong U Blei. U Saul u dei u syiem ba la shah jied. Nyngkong u dei u briew ba biang na dong sha dong. Peit ka rynïeng rynïot jong u ruh ba handsome duh napoh Israel. La jied ïa u da U Blei. Ka jingïaid lynti ka jong u ka nyngkong ka best palat. U don ïa ka jingpynshlur syiem, u don ïa ka jingpynshlur Blei ïa ka jingim ka jong u. Namar dei U Blei uba la jied. Bad kynmaw ba ka jingim jong ngi uwei pa uwei em, haba U Blei u la jied ïa ngi, to ai ba ngin im ka jingim kaba ïaid beit bad U Blei. Amen. Kaba ïaid beit bad U Blei. Bad ha ka jingïaid lynti ka jong u Saul, ka la poi kawei ka por ïa kaba u la dei ban ap jingshisha ïa u Samuel. Na ka bynta u Samuel ban ai ka jingkñia, hynrei um lah ban ap. Bad kata ka la pynsngewsih ïa U Blei. Ngi ainguh ïa U Blei ba U Blei u jied ïa ngi ban long ki syiem bad ki lyngdoh. Hynrei ha ka por ka jong u Saul, la jied ban long syiem, te long tang ban long syiem beit, ym lah ban long lyngdoh. Ym lah ban long nongïathuhlypa ruh. U syiem ka dei beit tang shi office. Kynmaw ha kito ki por ka sorkar ka la pass ïa ka aiñ ba u MLA un long MLA, u MDC un long MDC, ym lah ban bam armaloi. Ainguh ngi mynta ngi bam armaloi. Ngi bam na ki armaloi. Syiem bad lyngdoh. Ha ka por mynshuwa tang syiem beit, ym lah ban long lyngdoh. U lyngdoh ym lah ban long syiem. Une u kwah ban long lyngdoh hi. U la ai ïa kata ka jingkñia namar ba u khlem lah ap shuh, ba dei hangta u shim ïa ka jaka jong u lyngdoh. Bad kata ka la pynsngewsih ïa U Blei, ka pynsngewsih ruh ïa u Samuel. Ba dei hangta kwah ban ong ïa phi ko kiba ngeit, to long phi kiba ïai ap. Amen. U Blei u lah ban tynjuh ïa phi ruh ha kiei kiei kiba bun ha. Bun sien kum kiba ngeit em ngim lah ban ap. Mar ban ap nga tip ka thait. Da ap ka lynga, nga tip bha ïa kata. Mynta ka por lei em, ba don mobile, da slem na shiphang la phone de. Shaei phi don? La ïakut de. Shaei phi don? Itu bapli lehse dang don ha ïing, i hap ban thok noh, nga la jan poi. Ka mut pynleh pop ruh itu bapli ba reply te itu ka phone. Mar balei bym lah ap. Nga kynmaw mynshuwa ka por bym don phone. Nga kynmaw jingïa ki leit sei kali, nga kynmaw shapoh Mumbai. Ym ïoh phone na tu ka por, ym don phone, ki shu ap beit. Te tip la poi ne, pat poi ne. Te tip. Te la shu ap, la ong beit 2 taïew ngin sa ïa poi. 2 taïew khlem poi te. La lynga ïa phone sei, ni war sei. Hynrei ap beit hi. Ap beit hi, ap beit hi, haduh ban da wan. Te da dei mynta te trai la suk kpoh la pynhiar katno sien te. Hynrei ha katu ka por pyrkhat lah te ban ap namar balei ba la ong ban jah kumta ban sa wan don beit ka jingngeit ban sa wan. La mutdur eh la accident lynti ne te kumno kumno. Te la don kita ki jingmutdur em la ong ban wan wan beit ta ka daw ap. Bad la ïai ap ba haduh ban da poi. Kine ki sngi baroh khoit, kiei kiei baroh khoit ka long beit kumto kumto te mo. Wat samla ruh nei Facebook kumto kumto la ïoh. Ym dei re. Wat Instagram, kano ba kham nang shad, ngi ïa wad. Kano ba kham jem syngkai. Ka suk palat ka pyrthei mynta. Ka don katu ka matrimonial.com, shaadi.com, wad na tu. Jingkloi. Ym donkam ban duwai, ym donkam wad tu, da katalog la don tu. Kaba jrong katno, kaba lyngkot katno, kaba ïong, kaba lieh katno, la don la tu, jied tu katba mon. Nini. Wat ai kum kiba ngeit ba ngin long kum u Saul u bym la ap. Hynrei to ai ba ngin long kiba la ap ïa ka por ka jong U Blei. Namar U Blei um trei ha ka por ka jong ngi, U Blei um trei ha ka por ka jong u. Bad ba U Blei u trei em, un ym trei katkum ka imagination ka jong ngi. Un ym trei katkum ka jingmut pyrkhat ka jong ngi. Un ym trei ha kata ka rukom kaba ngi la mutdur. Un ym leh kumta. Namar phin kynmaw ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh ïa ngi haba u shakri jong U Blei, mo, u don hapoh Ha Samaria u dei u nongpynkhiah, ba une u Naaman u wan sha Samaria, da kaba u mutdur beit lada u poi ha Samaria, u shakri jong U Blei, ani kat u Naaman uba khraw te. Oh, shisha ki paidbah kin ïa don ha ïing jong u, un pynkhreh ïa ka carpet lehse, mo ka carpet kaba saw lehse, uto u syntir uba heh bha mo. Namar ba balei? Ba u dei u riewheh riewhaiñ. Une u la mutdur kumta ba kin sa wan, u shakri jong U Blei un, oh, pynkup burom ïa nga. Hynrei ynda leit em ïohi hano hano ruh. U la expect bha ba un wan ba un kaweh ïa ka kti ka jong u, ba un kren bha, un leh bha. Ynda poi hangta ym don mano mano ruh. U ong kane ka ïing jong Elisha, u ong ka dei. Te ynda u kyrduh ïing, mih da u nongtrei, ba u nongtrei u ong kumno, ngi ba ong ïa phi shu leit sum ïa wah Jordan shisien la biang, khang tdam ïa ka ïing. Oh, ka reception kum kane. No hospitality. Ym don hospitality mo. Ngi ki Khasi teng teng ngim nang ban don kato ka spirit hi hospitality. Ngi ki dkhar ki nang ha. Ani, oh, aap kaise ho, aap, ki nang. Ani. Te dei ta ki kham long romantic te kine. Te dei ta kwah ban ong ïa phi em, ba une u khmih lynti ïa kata ka hospitality na u shakri jong U Blei, hynrei ynda ba u poi em, um ïoh ei ruh em. U shu ïohsngew ba ong ba khie leit sum sha wah Jordan, ba ong Kynrad jong nga la dep khang noh ka ïing. La shu ang lyngngoh. Ong te kum kane te ba kaba leit noh sha ïing la jong, u ong. Namar ka lynti ka jong U Blei bad ka lynti jong u briew kim ïadei. Ki jingmut jong u briew, ki jingmut ki jong U Blei kim ïadei. Namar balei? Ba U Blei un ym leh katkum ki jingmut jong u briew. Un ym ïaid da ka lynti ka jong u briew, namar U Blei u don la ka jong ka lynti. Te dei ta bun sien em lada ngi expect da kata kaba ngi la mutdur lypa em, kan ym long kumta. Ba lada kam long em, teng teng ka wanrah ka frustration, ka wanrah ka jinglyngnga, ka wanrah ka jingbitar, ka wan jingdom. Namar balei? Kam long kumba ngi la mutdur. Ta ka daw haba khmih lynti na U Blei, ong Trai, ngan ym khmih lynti katkum ba nga pyrkhat. Amen. Ba ngan ym leh ruh katkum ka por, nga khmih lynti katkum ka por ka jong nga, leh ma me ha ka por ka jong me Trai. Ba bun sien ngi lap, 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 lap em, U Trai em u pynslem ïa ngi haduh ba teng teng u tynjuh wat ïa kata ka jinglong ka jong ngi. La ngin long hok ne long pop ne. Te dei ta kum kiba hok, to ai ba ngin ap ïa ka por ka jong U Blei. Amen. Lada phi la shakri ïa U Blei, pat ïoh kam, shakri beit. Ïaroh ïa U Trai. Don ki samla ki wan, oh, ngan shakri ïa U Blei ban ïoh kam. Biang, lada phi don kata. Tang ba la shakri ha kata ka dur, pat em U Blei ong phi shakri ïa nga ban ïoh jingmyntoi mo. Shakri ïa nga, ong Trai, shakri ïa nga, tip nga, phi shakri beit, phi ïoh kam wan. Namar balei? Da la ïoh kam teng teng ym ïoh wan sha jingïaseng ruh. Te dei ta U Blei pynshong ïing sha ïa kiba bun, ka daw ka long namar ba kin ym don ïa ka daw ban ong, oh, ba nga leit trei. U pynshong ha ïing sha, u khlem ai kam namar balei? Ba lah ban wan jingïaseng ban shakri sha ïa U Blei. Te phi baroh ki ma pat don kam, wan jingïaseng. Amen. Ban ïa kaba leit shang shito shito, ba samla, bam shaw, leit pan pisa kmie kpa. Te ka dei kata. Shakri sha ïa U Trai, amen. Wat ym wad samla, ap shuwa ïa ka por ka jong U Trai. Te dei ta, phi kwah ïa ka pleasure. Bun sien mo, ki kwah ïa ka jingsngewbha. Kim lah ap ïa ka jingsngewbha na U Blei, ki kwah ban leit noh ïa ka jingsngewbha jong ka pyrthei. Te dei ta don uwei u khynnah samla, kano, 21 snem, la dih drugs mynta la 6, 7 snem, naduh mynno phi dih drugs, naduh nang khynnah na. Long kumno? Oh, kwah lait noh na. Oh, balei dih ym bang re? Ym long shuh na. Oh, phi dih kumno? Hana nyngkong te ïoh free, pastor, free. Ong sbang ïoh free, oh, sbang ïoh free na. Hadien nangta jia aïu pat? Nangta te da la demand ka met, te u hap thied. Ong la tuh na pat tuh na. Te shu shta te la jan poi tang ba khlem pat poi na u ong. Ai nguh ïa U Blei. Balei? Namar u kwah ïa ka pleasure, na da dih, oh, mih thapniang. Her kum ka sim sha suiñ. Kita dei ki artificial pleasure, long kitu ki artificial flavor mo. Mynta ki umsoh em, don artificial flavor. Ka mut, ym dei utu u soh ba shisha, la shu ai dei flavor ba i dei vanilla lane chocolate ne. Shu sma kumto. Tang bym dei pat da itu, shu em. Sma lychee, tang bym dei lychee, dei chemical itu. Shu sma lychee. Tang ba la sma lychee, ka mut la dei lychee. Tang ba la sma mango, ka mut la dei mango. Te daw tang ba la shu sma, jingbest em kam mut ka dei ka jingbest. Te nangta hap long kiba ïai ap. Amen. Ap. Kano kano kaba phi kwah ka jingim ka jong phi, kano kano kaba phi donkam em, ap ïa ka por ka jong U Blei. Bad nga ngeit ym don jingkmen ruh kaba kham khraw ne ka jingkmen kaba shisha lait na kaba shakri U Blei. Amen. Te dei hangta, haba ngi wan shakri U Blei, haba ngi ïa shad, haba ngi ïa kmen, ym donkam dih drugs re ban ïa shad. Ym donkam ban pynbuaid ïa lade ban shlur. Ne, don ba dih buaid shane sa wan shad shane. Ban kham shlur ban shad khmat. Ha? Haba ngi ïoh ïa U Mynsiem Bakhuid ym donkam jingbuaid. Ngi la shlur la ka shlur hi namar ba ngi don ïa uta uba shlur hapoh jong ngi. Amen. Haleluya. Ïaroh ïa U Trai. Te dei na bun ki briew ki ong ani khleh bieit, i bieit bha. Oh, i bieit namar balei? Ngi don ïa U Trai mo. U Saul um la ap. U leh noh ïa kata ka kam ïa kaba um dei ban leh. Namar u khlem lap ap ïa ka por ka jong U Trai. U Trai u da bitar eh ïa u. Kata ka dei kaba nyngkong kaba u leh. Te dei hangta U Trai u khmih lynti ïa ngi kiba hok. Ïa ngi kiba hok, ïa ngi kiba ngeit ba ngin leh hok man la ka sngi ban ap ïa ka por ka jong U Blei. Amen. Leh hok. Ngam pat ïoh kam, wat nym ong ba ngan leit noh sha uta, sha uta, sha uta ba ngan ïoh kam. Namar da shu ïaid da ka lynti kaba beit te ngan ym ïoh. Ngan leit ïakynduh ïa uta, ïa uta, ngan leit through the back door ne through the underground door ne ngam tip. Tang ba nga ban ïoh, nga kwah ban ong ïa phi, phim donkam ban leh ïa kata. Ngi don ïa ka heavenly door. Ka jingkhang bneng, ba ka jingkhang bneng ka plie beit namar jong ngi kiba ngeit. Amen. La phim ïoh ïa kato, phin sa ïoh da kawei. Amen. Ba la phim ïoh ïa kato em, ka mut kato ka bym pat ler ka jingim jong phi, U Blei la pynkhreh da ba kham best. Amen. Te da wat ju sngewsih, la phi la thep kam, phim ïoh kam, wat ju sngewsih, ong em lei lei kato kam dei ïa nga, namar U Blei la pynkhreh da ba kham heh. Ba kham best. Ba kham heh tulop. Ba kham bun kita ki perks, ki initiative mo, kita ki incentives, kita ki. Te daw ap, kmen beit. Lada U Blei u ai phi em, lada u lah ban ai kat ïa ka bneng, tang ïa ka kam lah ban ai, Trai. Ha? Kat ïa ka bneng u ai free. I kam lah ban ai. Haba u ong ka bneng dei jong nga, khyndew jong nga, ka kam, u boss jong ki boss dei mano, dei U Trai. Mano ba pynmih kam ne pyrthei baroh khoit, dei U Blei. Te lada phi kwah kam, ong Trai, nga wan direct sha me, u boss jong ki boss. Nai leit back door, leit heaven door. Heaven door namar jong ngi ka la plie lypa, leit beit. Amen. Uto ba pop te hap knock kein, knock, knock, knocking on heaven's door. Ngi te la open lypa, shu ïaid ngi automatic, zuk, la plie. Phi im tu jingkhang ba plie hi? La ïaid phi la khang, zuk. Ngi ïaid ngi plie, zuk. Ïaroh ïa U Trai. Namar ka Baibl ka ong ba haba U Trai u plie ka jingkhang, ym don ba lah ban khang. Bad u plie namar jong no, namar jong ngi kiba hok. Ïaroh ïa U Trai. Ka Baibl ka kren ïa kata. Ba ka jingkyrkhu baroh ka dei na ka bynta jong ngi kiba hok. Ïaroh ïa U Trai. Phim ïa kmen. Sla ngeit da pastor. Kaei kaba U Trai u wad na ngi, ban leh hok. Ban leh hok. Ym dei ban ïaid nangto nangto, ba leit pynbam pisa. Don shibun ki briew ki wan ïam na kane. Pastor, nga la ai pisa kata kata to. Pisa ba leh ïoh. Ba thep kam na. Ïoh kam. Katno la ai? Don ba ong hana 25,000. Don ba la thep 50,000. Hana la ai pisa hana ïa ki briew. Ïa ki briew mynta da phone na. This mobile is temporarily out of service. Ithuh ïa ki briew, ithuh. What say? What no? This mobile is temporarily out of service. I briew ruh out of service, i phone ruh out of service. Balei? Ba wad na ka lynti jong u briew. Lost. Trap na U Trai. Wat ju leh pop, leit pynbam pisa ïa ki briew. Shaka ban ai tu briew ai skam U Blei. Nud ban ai, Trai, ngan ai 25,000 mynta kam jong me. Ngam don ei ei, ngan ai la ka ai. Namar lada nga lah ban ai te i kong, i kong lieh ne i kong ïong ne to, i ba ong ba ngan sa ai kam, ai sha U Blei. Nud ban risk. Ni, ïoh ym ïoh pat. Na U Blei te ka ong ta te. Ïoh ym ïoh pat. Na mynta i kong lieh kong ïong te, oh, ïoh beit. Kaba mut, la kham shaniah ha i kong lieh kong ïong ban ïa U Blei. Mar syn ai te phi syn ong kong ïong, wat khuslai. Phi la ïoh beit kane ka kam. Oh, so confident. Ïa dih sha noh. Ni bam shaw ne. Bad i kong lieh, ni kong ïong. Namar ba la thikna ba la ïoh te ka kam. Full confident beit. Don shi mei. La ïoh. Pynpait balloon noh. Celebrate lypa. Ha. Trai u ong ban leh hok. Te daw ki bangeit, phi hap ap ïa ka por ka jong U Blei. Amen. Phi hap ap ïa ka por ka jong U Blei. Wat ju kyrkieh. Namar U Trai u don la ka jong ka por. Amen. Kaei ba dei ban leh, shakri beit ïa U Trai, leh hok. Bad phin da peit ïa ka ktien ka jong U Blei. U Saul, kata ka pop kaba nyngkong u leh, sa kaba ar kaei kaba u leh. Kaba ar ka long ïa kaba u la kohnguh noh ïa ki shipai ki jong u, ïa ki briew ki jong u ban ïa U Blei. Kaba ar ka dei kata. U Blei u ong, khie leit leh thma bad ki Amalek, pynïap bad khyllung bad khynnah, bad kita kiba heh bad kiba rit, pynïap lut bad tymmen bad kro, pynïap lut baroh bad mrad bad mreng, pynïap lut bad u syiem ruh pynïap. Hynrei ynda la poi shata, ha jaka ba ki leh kumta, ki pyllait u syiem, u don u syiem Agag jong ki nong ki Amalek, ki pyllait im ïa u syiem. Mut ai isynei phi ïa u syiem ni, bujo blom ni. Isynei ni pynïap ïa u syiem mo, ni pynïap ra mo. Ki khlem pynïap ïa u syiem. Sa kata pat, la i tu ka ïing kaba jot kaba i tu ka masi ka blang kaba rai khoh em, mait jong i mait. Ma la mut mait i tu kaba rai khoh, sngaid, oh, bui bynnud mo kane. Ring, ring na, buh noh la ka jong. Hynrei katu kaba ym iler, pynïap dusman do. Mait dusman mynta, ba ngi kohnguh ïa U Blei. Mait. Pyni te kata ka jingkohnguh, mait lut baroh kita kiba ym kam. Hynrei kaba iler iler, kane namar U Blei, ïa tan tan stai. Kane namar U Blei. Ki khlem ïa pynïap ïa kita ki langbrot. Namar balei? Ba ki ibynnud. Kaei kaba jia? Ka ktien ka jong U Blei ka kren ba ka ïathuh, ka ong kumne. Ka ong, ngi pule kata na 1 Samuel ka lynnong kaba 15, ka ïathuh ïa ngi ba u Samuel u la wan ban confront, ne u la wan ban ïakren pyrshah, ban kren direct ïa u Saul. Ka lynnong ba 15, dkhot 22 ka ong, te u Samuel u ong, U Trai u sngewbha mo ha ki jingainguh thang bad ki jingkñia kumba ha kaba kohnguh ïa ka ktien U Trai? Ha khmih, kaba kohnguh ka kham bha ïa ka jingkñia bad ka jingshahshkor ban ïa ki khlaiñ ki langsoh mo. Namar ka jingleh kiad ka long kat ka pop, ka jingleh byrtong hi bad ka jingmutlop ka long kum ka jingmane blei thaw bad ki terap, namar ba me la kyntait ïa ka ktien U Trai, ma u ruh u kyntait ïa me na kaba long syiem. Te u Saul u ong ha u Samuel, nga la leh pop, namar kata nga la palat ïa ka hukum U Trai bad ïa ka ktien jong me. Naba nga la sheptieng ïa ki paidbah ba nga la kohnguh ïa ka ktien jong ki. Sheptieng ïano? Sheptieng ïano? Kum u syiem u dei ban sheptieng ïa u paidbah, ne u paidbah ne u dei ban sheptieng ïa u syiem? Ha? U paidbah u dei ban sheptieng ïa u syiem. Hynrei une u syiem u sheptieng ïa u paidbah. Kaba mut u dei u man pleaser. U nongpynsngewbha ïa ki briew, um dei u nongpynsngewbha ïa U Blei. U leh hok. U leh hok u Saul. U leh hok haba u pynsngewbha ïa ki briew. Kane ruh ka khubor namar jong ngi. Wat nym pynsngewbha ïa ki briew. Lada phi la ïoh ïa ka jingbha ka jong U Blei, pynsngewbha ïa U Blei uba bha. Amen. Namar lada phi leh pyrshah ïa ka ktien ka jong U Blei, tip, kata ka dei ka pop em kat ka jingleh byrtong. Bad u Samuel hangne u la dep maham lypa ïa u Saul, u ong, kane ka jingleh ka jong me ka long thik kum ka jingleh byrtong. Ka ïasyriem lane ka ïahap kyrdan bad kata ka pop jong ka jingleh byrtong, ka jingleh pyrshah, ka jingleh byrtong. Ka Baibl ka ong ba U Blei u nongleh byrtong ne u pynïap. Me la dei ban ïap. Hynrei u dang ïoh ïa ka jingisynei ka jong U Blei. U Saul u la dei ban ïap namar kata ka jingbymkohnguh ka jong u ka long kat ka pop ka jingleh byrtong bad kata ka jingleh mutlop. U la tip lut ïa kiei kiei baroh. Hynrei u leh ak shake te. U leh, oh, kumta mo. Oh, la tip te. Leh, oh, kumta mo. Don ki briew ba la tip ïa ka story full naba sdang haba kut. Da ïathuh khana sa kiwei pat, leh kum bym tip te. Oh, kumta mo. Oh, kumta. La dep tip lut. Tang shu ak shake. Sngewthuh em? U leh mutlop, u leh kum bym tip. Bad kata ka long kat ka pop. Ka jingmane blei thaw bad ki terap, ka jingmane ksuid syndon. Te nangta U Trai u kwah ïa ngi kiba ngeit ba ngim dei ban leh pyrshah ïa U Blei. Ngi tip ïa ka ktien jong U Blei, leh beit. Bun ki briew ki ong, em, nga hap pynsngewbha sha i mei i pa ban ïa U Blei. Lada i mei i pa i sngewsih namar phi bud ïa U Jisu, bud beit ïa U Jisu. Namar kata ka jingbud beit ka jong phi U Trai ka pynpaw phi ïeit shisha ïa ki kmie ki kpa. Da kaba phi pynkohnguh ïa ki kmie ki kpa em, phi phin ïap, ki kmie ki kpa ruh kin ïap. Bad haba khatduh em, uba ïap hap tep ïa uba ïap. Ïa ïap lang. Lada ki kmie ki kpa ym pat tip ïa U Jisu, ki khang ïa phi ban shakri U Trai, ban bud ïa u. Lada phi pynjem noh, te kaba mut phi phin ïap, ki kmie ki kpa ruh ïap lang. Te ka daw U Jisu u ong ïa uto u briew, u ong, ym bud ïa nga, u ong, ïeh shuwa, da la ïap i pa, ngan da la ïap i pa ngan sa bud ïa me. U Jisu u ong, ïeh, uba ïap un tep ïa uba ïap. Let the dead bury the dead. Namar lada me mem bud ïa nga, me men sa ïap, u kpa jong me ruh un ïap. Te sa tep me para ma me hangto. Te dei tang lada ngi ïeit shisha ïa ki kmie ki kpa, ngi bud ïa U Jisu. Bad haba phi la bud ïa U Trai, lada phi la ïoh ïa ka ding ka jong U Blei, phi la ïoh ïa U Mynsiem Bakhuid, bad phi im shisha katkum ka dur kaba dei ka ktien ka jong U Blei, ka mut kane em, ka ding ka jong U Blei kan khaleh haduh katta katta, kan klang bad kan bit lang ha ki kmie ki kpa, bad ki kmie ki kpa kin ïoh lang ïa U Jisu. Bad da la ïap lang em, ym don nongleit tep re namar baroh ngi im. Amen. Phi phi im, wat la da ïap phi im. Bad ki kmie ki kpa lada ki ïap ruh ki im. Bad da la poi sha bneng ki ong, khublei shibun khun, ni dum dei dum ta jong phi, nga la poi sha te dujok. Kata dei jingïeit ba shisha. Phi ïeit ïa ki kmie ki kpa da kaba phi bud ïa U Jisu. Wat nym sngap ïa ki. Wat lada ka sngew kumba ka long rebellious, lane ka sngew long kaba long pyrshah, hynrei kam dei ka jinglong pyrshah. Phi hap ban kohnguh ïa U Blei ban ïa ki briew. Lymda kumta, la rwai shongshit. I have decided to follow Jesus. Mar syn poi sha ïing, Jesus, Jesus, Jesus. Peit ïoh nga pyrshah thngan ïa peit to Jesus ai bam ïa pha. Baroh kiba ha ïing ki long pyrshah ïa phi. La kynmaw, I have decided to follow Jesus. Jisu, me sngewthuh ïa nga shu rwai mynta to. Nga la mut shuwa ban bud ïa me tang ba ka pressure ka jur palat ïa me. Ngan sa bud dien da la ïa beit kine mo Trai. Da la ïa beit kine baroh khoit ïa ngan sa bud ïa me. Kan ym poi tad ho. La bud ïa kito, la bud lang noh sngewthuh ni kan. Te la u Jisu u ong kumno, u ong hooid, burom ïa ki kmie ki kpa. Ko ki khun, phi ki khun to, kohnguh ïa la ki kmie ki kpa ha U Trai, lada ym dei ha U Trai wat bud. Amen. Namar U Trai u ong, lada phim isih ïa la ka kmie la u kpa ai. Lada phim isih ïa la ka tnga u tnga ne ki khun ki kti ne bym isih wat ïa lade, phim lah ban long synran jong nga, ong Jisu. Lada phim isih de wat ïa lade. Ka tough niat da ka doh kata te. Hynrei lada phi la don ïa U Mynsiem Bakhuid, kata baroh em ka shu long beit kum ïaid ha rngai. Shah kren, smile. Shah jynjar, hi, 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 hi. Namar balei? Shah sympat makna, shah kren makna, phim ïohsngew namar balei phim long shuh ha ka doh, phi la long ha u mynsiem, ta ka daw la bieit kine. Lada phi shakri U Blei, ym lah ban shakri ha ka doh. Shakri ha u mynsiem. Phi la ïoh mad ïa ka jingpynim, phi la ïoh mad ïa ka jingbha ka jong U Blei. Wat nym im shuh ha ka doh, hynrei im ha u mynsiem. Amen. Kane dei ka pop kaba ar kaba u Saul u leh. Bad U Blei u ong ïa u hangne, namar me la kyntait ïa ka ktien U Trai, U Trai u la kyntait ïa me da ka jinglong syiem. U la shah kyntait. Bad hangne kaei kaba u leh? U Saul u la ïam. Te u Saul u ong ha u Samuel, nga la leh pop namar nga la palat ïa ka hum U Trai bad ki ktien jong me haba nga la sheptieng ïa ki paidbah, haba nga la kohnguh ïa ki ktien jong ki. U ong nga la leh pop, u admit, u ong nga la leh pop. Tang ba kam dei pat ka true repentance. Kam dei ka jingpan map kaba shisha. Ka dei tang na jrong shyntur. Ka dei tang na ka rmiang shyntur. Balei? Namar ba ka dkhot kaba 30 ka ong, ynda kumta u la ong, nga la leh pop, u ong. Pynban nga kyrpad ïa me, to burom ïa nga mynta ha khmat ki tymmen basan ki paidbah jong nga bad ha khmat ki Israel. Bad to wan phai bad nga ba ngan ïoh mane U Trai ba U Blei jong me. Khlem ong Blei jong nga, ong Blei jong me. Ong map te map ïa nga, tang pyndon burom mo ïa nga pat. Wat ju mai than ïa nga ha khmat ki paidbah. Ngi shu lehraiñ ka syiem, shah mai ha khmat paidbah. Phi da pyndon burom ïa nga, phi shakri U Blei. U da hukum ïa u Samuel ba un pyndon burom ïa u ha khmat ki tymmen basan. U la pop ha ka jingshisha, u la dei ban confess ïa kata wat ha khmat ki paidbah ruh. Hynrei ha khmat paidbah te nga dei Mister Right. U Mister, nga uba dei. Nga khlem bakla, nga shu pan map ha khmat jong me mo. Wat ju ïathuh ha khmat ki briew, shi, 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 leh bieit, shi, shi. Sngewbieit. Kaba mut hi, mut buhrieh hi kata ka pop. U kwah burom na u briew. Nyngkong u la kohnguh ïa ki briew, mynta u kwah burom biang sa na ki briew. Te dei hangta U Trai u ong ïa ngi, wad ïa u, wad ïa ka jingleh hok. Ba ngin long kiba hok ha U Blei. Ba ngin kohnguh ïa u, ba ngin ngeit ïa u. Ba ngin shakri ïa u. U Trai wad ïa u briew ban leh hok. Ban leh hok. Bad ban ïeit ïa ka jingisynei. Ban ïeit ïa ka jingisynei. Phi tip ne em, u Saul u khlem isynei ïa u David. Bad u Saul uba la sngewtynnat ïa u David haba u David u la pynliem ïa u Goliath. U la sngewkmen eh. U la sngewtynnat eh bad u da sngew shisha ba ni da ym don ne te mynta sngi la kut. U da sngew burom eh ïa u David. Hynrei ynda haba ki kynthei ki sdang ban ïaroh ïa u David em, hangta ka sa wan ka jingbishni, ka jingpihuiñ, ka jingbitar. Haduh ba u khlem isynei tad ïa u David. Kumba nga kren mynne mynstep ba kata ka long ba u kawang arsien u sum, ine David, ine shi ine em. Ngan sum em hangtai bad briew bad kynroh. Sum ba heh tu briew. Ma u sum ba heh. Rung katu ka mynsiem ksuid u shim ïa uta, u sum ba heh, ïoh mynsiem ksuid te, u khlaiñ bha. David. Te. Kata dei ka sien kaba nyngkong, sa sien kaba ar u leh kumta. Bad haba phin da pule ka ktien ka jong U Blei, haba u David u ïa ïeit bad u Jonathan, u da bitar ïa u khun jong u ruh u Jonathan. Bad u shim na uta u sum, u kawang ïa u Jonathan ruh, Jonathan ruh lait. Wan slow motion. Kaei kaba rung, u khlem isynei. U khlem isynei. Um don ka jingisynei. U khlem leh hok. U khlem ïeit ïa ka jingisynei. Bad u khlem ïaid rit ruh ha khmat jong U Blei. Kaba khatduh duh kaba u Saul u leh ka long ba ynda ba u la ïap u Samuel, kaei kaba u leh, u leit sha Endor. Phi pule kata kitab kaba nyngkong Samuel lynnong ba 28 kato, phin da pule u leit shaei, sha Endor. Ban leit ïano, ban leit ïakynduh ïa kane ka nongleh byrtong. U Samuel u dep ong naduh ba sdang, lada me leh kiad ka long ka pop kat ka jingleh byrtong, hynrei mynta u leit sha ka nongleh byrtong. Ha ka jaka ba un wad ïa ka khmat ka jong U Blei, u wad ïa ka khmat jong u nongleh byrtong. Namar ba um ïoh jubab, u long confused. Balei? Namar ka pop kaba nyngkong jong u, ka pop kaba ar, u khlem leh hok, u khlem ïaid ban leh isynei, ban ïeit ïa ka jingisynei. Bad namar kata em, ka pynlong ïa u ba un ïaid sngewheh ha ka khmat jong U Blei. U Blei wad ïa u. Wad ïa kita na u briew. Ba dei hangta, haba phi peit ïa ka jingim ka jong u Saul, kaei kaba jia kaba khatduh? Namar um don jingisynei em. U Blei ruh u khlem isynei ïa u. U hap ban ïap ha la ka jong ka wait ka jong u. Ba la pynlehraiñ ïa ki Israel. Ba dei hangta nga kwah ban ong ïa ngi baroh kiba ngeit, to ai ba ngin long kiba leh hok ha khmat jong U Blei. Amen. Ai ba ngin long kiba isynei. To ai ba ngin long kita ki briew kiba ïaid leh rit ha khmat jong U Blei. Namar ka Baibl ka ong ïa kata, ba uta uba pynrit ngan pynkhraw. Ka jingim ka jong u Saul bad ka jingim ka jong u David ka long markhongpong. Phin da peit ïa u David pat em, u David la khot ïa u ba u don ïa kaei, ka dohnud kum ka jong U Blei. God's own heart. U long uba hok. Balei u long hok? Namar haba u la leh pop em, um kwah ba un buhrieh ïa ka pop ka jong u. U da ïam, u da lynñiar ha khmat jong U Blei. U da ïam da ka dohnud kaba shisha, u da ïam, u da lympat, ba u da sngewsih, u da sngewkthang ha khmat jong U Blei, ba u da kylla kaba mut shisha. Hooid, nyngkong u mut ban buhrieh ïa kata ka pop ka jong u. Hynrei ynda ba u shakri jong U Blei u Nathan u expose ïa kata ka pop em, um dei kumba leh u Saul. U David, ka pop ka jong u la expose. Ba u pan map sha na U Blei, ba u da kylla ba mut. Te dei hangta u da leh hok ha khmat jong U Blei. Phin peit ïa ka jingleh isynei. U Saul arsien u wan ban wad ïa u David, ba u la dei ban ïoh ïa u David, hynrei ha ka jaka ba un ïoh ïa u David, u dei u David uba ïoh ïa u Saul. U wan ban thiah ha ka krem ba thiah u David. Sngewkhor ba ing to. U wan ban beh, ban thwet ïa u David, u ïoh kylla u David ïa u Saul. Bad u Abner u ong, ngin leh kumno, ai noh hak mo hangne, mynta ine. Ong eh, wat ktah ïa uba la sleh jong U Blei. U isynei de, u ïeit ïa ka jingisynei. Mo em, ym long ban ktah ei. U dei ruh uba la sleh une. U isynei ban pynïap. U kynmaw ïa u paralok jong u Jonathan. Um kwah ba u Jonathan jong u un long u khun swet. Namar u David u ïateh jutang bad u Jonathan. Ba u da ïeit eh u Jonathan. Ba u da ïeit eh ruh u Saul, wat lada u dei u nongshun jong u. U isynei, u khlem pynïap. U shu ot tang kata ka jaiñ ka jong u, ba ynda u la leit u Saul shathie sharum, kham shathie, u pyrta u ong, Saul, ngam don kano kano ka jingïashun bad me. Lada nga kwah ban pynïap ïa me, nga la ïoh ban pynïap. U ong, kumno? U ong, peit kane ka jaiñ jong me kaba nga la khap mynba me nang don ha kane ka krem. U peit te ka jaiñ la jong ka la jot shisha. Ka dei shisha kata ka jaiñ kaba u pyni. U David u la leh isynei, u khlem pynïap ïa kata kaba arsien ruh. U leh ïa kata, u ïeit ïa ka jingisynei. Bad kaba lai, u David u la leh rit ha khmat jong U Blei. Te dei hangta ba U Blei em, u ïateh jutang syndon bad u David. Bad nga kwah ban ong ïa phi kane ka sngi, lada ngi ngi ïaid leh rit ha khmat jong U Blei, U Blei u ïateh jutang bad ngi. Hooid, ynda ba u la pynim ïa ngi, ynda u la pynlong ïa ki syiem bad ki lyngdoh, ym tang kata, hynrei u ïateh jutang syndon bad ngi. Bad haba u ïateh jutang, kane ka jutang kam sahkut tang ha u, hynrei ka tuid ruh, hynrei ka hiar pateng ruh wat ha u khun jong u Solomon bad ki pateng ki ban wan. Ba U Blei u da pynkhraw. Phi ïaid leh hok, phi ïeit ïa ka jingisynei, phi pynrit, kumta yn sa kyntiew ïa ngi. Amen. Bad yn kyntiew haduh katta katta ba ki ksuid kin ithuh ïa ngi, kumba ki ksuid ki ithuh ïa u Jisu, ba ki khohsiew baroh ki dam khrup bad baroh ki thylliej ki phla. Ka dei hangta keiñ ba ka pyrthei kan ïohi ba ngi don shisha ïa u Trai ha ka jingim ka jong ngi. Amen. Ba ki bor jingdum, bor jingleh baroh ki hap ban dem khrup ha uta uba ngeit, ha uta uba don ïa kine ki karakter jong U Blei, ïa ki jinglong ka jong U Blei. Amen. Nga sngewtynnat ka ktien jong U Blei ka ong, ha uta uba sngewrit u ai kham bun ka jingaiei. U ai kham bun ka jingaiei. Ka mut ka grace ka jong U Blei ka kham bun. Te da shu leh kaei kaei, shu long ka long, shu kumno kumno ruh, shu long la ka long te. Ka shu long la ka long, ka jingkyrkhu ka shu wan la ka wan, ba kiei kiei ka shu long la ka long. Namar balei? Ba kham khraw kata ka jingaiei ka jong U Blei ha uta u briew. Phi don ïa kane ka karakter em, phin ïoh ïa ka jingaiei ka jong U Blei. Amen. Sien ba la ïoh ïa ka jingaiei U Blei em. Ka jingaiei ka dei kawei mo. Don, nga sngew ha nga em ka don ar type ka jingaiei. Kawei ka jingaiei ka dei kata ba la shu pynim ei ïa ngi da ka jingaiei ka jong U Blei. La shu pynim, la pyllait ei ïa ngi na ka pop. Ba ngi don sa kawei pat ka jingaiei, ba kata ka jingaiei ka long kaba shu long la ka long. Leh kano kano shu long la ka long. Shu kren la ka kren, shu long la ka long. Shu long la ka long. Shu duwai, briew shu ïoh khiah, ïoh khiah. To sngi don i briew i ong hana, "Pastor, phi duwai phi em hana, nga sngewthuh hana shu duwai mluh mala." Ong nga, "Ha kumno balei, jia ïoh. Tang ba khun jong nga la ïoh khiah pat hana." Ong nga, "To ïaroh ïa U Trai. Shu duwai mluh mala la ïoh khiah phi." Te kaba mut shu long la ka long, namar balei? Ba ka don ka jingaiei ka jong U Blei. Ym dei ïa, "Ha Trai, u pyrkhiah ba Blei, oh Blei, leh ka rit, wah, wah." Ym dei haduh katta katta, shu ong. Haduh set ryndang teng teng i ki beh ksuid. Ngi shu ong ksuid, ksuid mih noh, me lah biang. Wat leh tough, mih noh. Ksuid. Ym donkam eh ban pyni, ban hala haduh set ryndang. Don ki por por hap hala. Tang don, donkam man la ka por hap leh em to. Hi ka long mynta tang. Ka dei kata em, ba ka shu wan la ka wan ka jingkyrkhu ha ka jingim kam dei eh kaba phi nang, hynrei ka dei namar ba la ai kham bun ka jingaiei. Lada shem ïa kine ki lai ha ka jingim jong phi, phi leh hok, phi ïeit ïa ka jingisynei, bad phi leh rit ha khmat jong U Blei em, phin ïoh jingaiei jong U Blei. Amen. Ym kwah jingaiei. Amen. Te ne Jisu u leh ïa kata. Te ne ta ki khohsiew baroh ki dam khrup bad baroh ki thylliej ki phla, kiba ha bneng ha khyndew bad hapoh khyndew. Ki angel hajrong, ki briew, ki ksuid hapoh. Baroh lai dimension ki dam khrup. Praise the Lord. Ïaroh ïa U Trai. Ba dei hangta namar u pynrit la kyntiew ïa u. La kyntiew ïa u. Te dei da ka ktien jong U Blei ka ong na 1 Petros. Shithi banyngkong Petros 5:6 ka ong, phin pynrit ïalade hapoh ka kti bakhraw bor ka jong U Blei, te un pynkhraw ïa phi ha ka ïa kaba bit ka jong u. Humble yourself before God's mighty hand, and he shall lift you up in due time. In due time, in God's time. Ha ka ïa kaba bit. Amen. Namar kata to phin pynrit ïalade hapoh ka kti bakhraw bor jong U Blei. Shu pynrit. Namar U Blei u wad ïa kata ha na phi. Amen. Lada phi don ïa kata ka karakter, lada phi don ïa kata ka jinglong, ka jingim jong phi la best. Ïaroh ïa U Trai.